meghalayapost.news. Meghalaya State Skills Development Society riboi kabadai katanan jong kalebo employment and skills development jong sorkar Meghalaya henne kasingi kalapnlong ya recruitment drive ha office Bhoirymbong blong na kabantaki khun samla jong kadong barkathan hagani kasingi la sakhi balajan kot hajar ngut ki samla ki blawan shimenta banwan ikila dio kamyo jam bajing ra ban pentibet iladi ki kam baper la kalai shabar jong kajala Meghalaya bat shabar kari India lengba katanat MSSDS habakran kilat pathai khubor ba saibok krem skills development officer ke MSSDS riboi le tu bakajing temu jong ke society hakaban penlong yakum kini ki program kalongwan plelenti ki khon samla ki bakwa banturai kenang bakinyo ikila jingarap hakaliang kajing yo kam kajing yo jam ulong ru baka office kadap da kajing kemen mansakhi bakani ka recruitment drive for Bhoirymbong kalong ka badap pura da kajing wan mi ki khon samla kathan ki balajan kot da ki hajar ngut ban penrung kerteng ka baki penpau baki don ya kajing terang banturai ki kam la kadai hapo ka jalan ne sabar uba saibong ula pentip ru baka program kan umkut tang ha Bhoirymbong hendrai kandang beteng saha sning blok hakar penri tarik urumpang hakaba ka MSSDS kakmi lenti bakin nang don susu ki samla ki banwan ban simenta nakaliang ka MSSDS ka kentui ki khun samla ki badang Wad Kam bakin pendon kam ya kini kilat balapli kenang ban kenti ka jingyo kam jingyo jam bar bantai kalawai ka bakam pernah jongki Boleh pi baro keteng jonga de cyber crime badeng skill development officer jong office MSSDS pada tas ngi la pelong biang ya kene ka recruitment drive ka baar kene apo Bhoirymbong block pada nga sngo kumen sikade ban i bekini ki khamla khna samla jungi ma nani ki thain Bhoirymbong baklai awan chene ka recruitment drive ban ngi baki bon ha kini ki khna samla galawan mi hangne ban nga kemen ban kalyang ka office jungi ka MSSDS Meghalaya State Skill Development Society so jikemen bai baki khna ma kalau mi sini program pada ngi ba lada kini khna samla jungi sini lada ki myo ban pendap ya kane ka recruitment drive ru na kerpa ki waso du jikemen ba kane kamde ka sin baning kong ban pelong ne po Bhoirymbong area in splong biang bia hakini ki benai ban sawan te na benta kitu ki khna samla ne ki ba Wad Kam jam ki thain musning area phila banwan hakte ka aprondir tarik ade apo CFC lum roman te hajan kalat balwan college te ngakwaru ban kerpadi kini ki khna samla daki one step bat kini welang ki palok parmarjan ma makane kade ka kabuksia nam ta jongki hi nam ta ki tu Wad Kam jam bat kani ka recruitment drive ru kade nam ta ki khna samla daki kwa ban Wad Kam mdei tong ne po di jela Meghalaya bat kumjuru cabar kari mo kari India kumjur apo ri India ban ni kerman scam ru ban ka office jongi kamdei ban kan ma kan sakut na tong tas ngi la ne la apsaun ru trik apo umsning bad ngi sanang pinya syut na kanika kumbangi imenta singirung iba kini kibon kini ki na ma response ka bon te ngin sa pelong bian lesai singi te tangni kintini meghalayapost.news